Ha kawei ka shnong don uwei u trai shnong uba bun jaka, uba riewspah bad uba shalak bha. U kyrteng u Khraw. U Khraw u dei u briew uba lalot bad uba khwan myntoi ïa ki nongrep. U ai wai khyndew ban rep bad u buh da ki kyndon ba eh. Ha kaba u la pynlong ba wat la ki nongrep kin trei shitom, ka jingsam myntoi ka leit beit sha u. Ha kawei ka sngi u Khraw u shong bad u shakri jong u, Syndai, bad u pynpaw ha u da ka jingsngew sarong kumno u lah ban pynbiej ïa ki paidbah. Kine ki nongrep, ong u Khraw, da ka jingbiej ki trei kum ki mrad mynsngi mynmiet, hynrei kim ïoh wat tang ka bam kaba biang ruh. Ba nga nga shong suk bad ka jingtrei shitom ka jong ki, da kaba rep ki la pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem jong nga. Ka long kumta hi trai, ong u Syndai. Ka shnong baroh hi kawei ka don ha kti jong phi. Ym don ba nud ban pyrshah. Kata ka por u Kyrshan, u nongrep uba duk na ka shnong ba marjan, u wan bad u kyrpad da ka mynsiem ba jem. Trai jaka, nga la ïohsngew ba phi ai wai khyndew ban rep. Nga kwah ban shim khyndiat. U Khraw u la rkhie malu mala, hooid Kyrshan, hynrei ka don ka kyndon. U Kyrshan da ka jingtieng u la kylli, Trai, kaei kata ka kyndon? U Khraw u la batai, Phin trei rep shisnem, bad haba la poi ka por ot, shiteng kan dei ka bynta jong nga, shiteng ka dei ka jong phi. U Kyrshan u mynjur da ka jingkmen, trei shitom man ka sngi, u la sumar bha ïa ki jingthung da ka jingminot. Hadien katto katne bnai, la trei ha ka lyngkha, jingthung ki man bha. U Kyrshan u dap da ka jingkmen, um sa ïoh ban bsa ïa la ka ïing ka sem. Haba u Khraw u ïohsngew shaphang ka jingman bha jingthung u Kyrshan, u wan bad u Syndai sha ka rep jong u Kyrshan. A Kyrshan, ïohsngew ka jingthung ki man bha mynta u snem. Phi kynmaw mynta ïa ka jingïakut. Shiteng na kaba phi ot kan dei ka jong nga, ong u Khraw. U Kyrshan u la pynhiar mynsiem da ka jingburom. U Khraw u la shim ïa ka bynta kaba bha tam, ïeh shadien tang ki dieng ki jingthung ba sniew ïa u Kyrshan. U Kyrshan u la ïeng lem da don ba isynei, ong u Khraw bad u Syndai la rkhie beiñ ïa u. Ha kata ka miet u Kyrshan u shong, u dem ha kjat da ka jingsngewsih. Khun jong u, u Lamphrang, ba dang shu wan phai na sor, ba leit pule, u ïohi ïa ka jingpisa jong u kpa. Kpa, balei phi khuslai haduh katne? U kpa u la ïathuh, Kumno mo khun, kine ki briew kum u Khraw ki shim kabu ïa ka jingtrei shitom jong ngi. U Lamphrang da ka jingkut jingmut u la ong, Ym ïathuh shuh kpa, namar kata to ïeh noh ha nga. La shisngi u Lamphrang u leit sha ïing u Khraw. Trai jaka, kwah ban shim wai jaka jong phi ban rep mynta u snem. U Khraw u la rkhie, Phi pyrkhat ba phi kham stad ma phi ban ïa u kpa jong phi? Ka biang, tangba nga don ka kyndon kumne. Kiei kiei kiba soh shajrong ki long ki jong nga, kiba soh shapoh khyndew ki dei jong phi. U Lamphrang u la rkhie bad u mynjur ïa kata ka kyndon u trai jaka. Ka jaka ba un rep da u kba, pynban u Lamphrang u la rep da u phan. Haba la poi ka por ot, u Khraw bad u Syndai ki wan da ka jingkmen sha ka jaka rep. A Lamphrang, la dei ka por ban shim noh ka bynta jong nga, u Khraw u la ong. Hooid trai, u Lamphrang u la jubab da kaba jemnud. Phi ong ba kiei kiei kiba soh shajrong kin dei ki jong phi. Sngewbha shim ïa ki sla. U Khraw u la kyndit bad u peit ïa u Lamphrang da ki khmat kiba heh. Kaei, phi rep da u phan? u la ong. Hooid trai, kaba met shapoh khyndew ka long kaba kordor. U Khraw u la sngew bitar ba u Lamphrang u shim ïa ka shang ban kit ïa u phang sha ïing bad u la ïeh shadien ïa ki sla ha u trai jaka. Trai, utei u khynnah u shet ïa phi, ong u Syndai. Ngan sa peit ha kawei ka sngi, ngan sa thaw ki buit ba kham shalak ban ïa u, u Khraw u kren da ka jingbitar. Ha ka samoi ba bud, u Lamphrang u wan sha u Khraw. Trai Jaka, kwah ban shim wai biang ïa ki jaka rep jong phi. U Khraw u la rkhie bad u ong, ka biang. Mynta ka samoi ngan shim kaba met shapoh khyndew. Ngan shim da kaba met shajrong. U Lamphrang u mynjur khlem da kyntait. Ha kata ka por la rep da u kew. Ynda la poi ka por ot, u Khraw u wan da ka jingkyrmen ba un jop ha kane ka kynti. Lamphrang, la dei ka por ban lum noh ïa ka bhah ka jong nga. Hooid Trai, ong u Lamphrang. Kum ka jingïateh, phi lah ban shim ïa ki tynrai. U Khraw u la thang ïong. Kaei? Thung da u kew, u la ong. U Lamphrang u la rkhie. Hooid Trai, u kew. Ki tynrai ki dei ki jong phi. Hynrei u soh uba met shajrong khyndew kan dei ka jong nga. U Khraw u la pynkhih ïa ki kti ki jong u. Une u khynnah u shalak palat. U Syndai u la kyrngah khlieh da ka jingbymngeit. Trai, phi la shah shet biang ha une u khynnah, u la ong. U Khraw u pynpaw ha u Lamphrang, ka biang ïa kine ki jingïalehkai. Ha kawei ka aïom ngan shim baroh ar ki bynta, tynrai bad ba shajrong jong ka jingthung. Yn buh ïa phi tang ïa kaba met hapdeng. U Lamphrang u la mynjur da ka jingsbun. Ha kata ka samoi u la rep da u pai. Haba la poi ka por ot, u Khraw u wan da ka jingphuh samrkhie ban lum ïa ka bynta ka jong u. Biang Lamphrang, Lamphrang u kdew sha u pai. Shim ïa ki tynrai bad ki sla, u ong. Khmat u Khraw ki hap, katba u Lamphrang u la ot ki tnat ba thiang u pai bad rah noh sha ïing. Trai, phi la shah shet biang. Phim lah ban ïaleh bad une u khynnah, ong u Syndai. U Lamphrang u leit sha u bad u kren da kaba jemnud. Trai, ki nongrep ki trei shitom ban bsa bam ha ïing ha sem. Ki dei hok ban ïoh burom bad ïoh bainong ba hok na ka bynta ka jingtrei shitom ka jong ki. Shim kabu ka dei ka pop. U Khraw u sngap jar. Lamphrang, ka dei kata. La leh bymhok ïa ki nongrep, la slem bha. Ha ka sngi ba bud, u Khraw u khot ïa baroh ki nongrep sha ïing jong u bad u pynbna ba un sa ai biang ki khyndew ba u la shim na ki bad ban siew hok ïa ka bainong jong ki naduh kata ka sngi. Naduh kata ka por ka shnong ka sdang ban roi, u Lamphrang u la kylla long u riewshlur hapdeng ki nongrep. Ym tang na ka bynta ka jingstad ka jong u, hynrei ban ïarap na ka bynta ka hok jong ki. Hynrei hadien ba u Khraw u ïoh ka jinghikai na ki jingbakla ki jong u, u la kylla long u trai jaka uba khuid bad uba don burom. Jingïathuhkhana ka hikai ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka jingstad, ka jinglah ban ïaishah, ka jingeh bad ka buit treikam. Ka jingpyrkhat da kaba jop ïa ka jingleh bymhok long ka pop. Ka bor jingstad jong u Kishan ban pynshitom ïa u trai jaka uba shu leh donbor. Ka pyni ba ka akor bad ka bor pyrkhat ba khlaiñ ki lah ban jop ïa ki kam sniew bad ka jingsngew donbor. Kane ka hikai ruh, haba don ka spah ki don ka bor ruh, ki lah ban ai jingmyntoi ïa kiwei pat. Hynrei ka jingshisha ka long ba ka bor ba shisha ka wan na ka jingsngewthuh ïa ka jinglong jingman bad ka jinglah ban weng ka jingeh, ki lad ki lynti kiba dei. Ka jingïatreilang jong u Kyrshan bad u Lamphrang, ka por jong ka jingpyndonkam bakla jong u Khraw, ka pyni ïa ka bor jong ka jingïatylli bad ka jingtrei shitom jong ka longïing longsem. Shuh shuh kane ka jingïathuhkhana ka pynkynmaw ïa ngi ba kito kiba pyrshah pyndonkam bakla da ki rukom hok kin sa mad ïa ka jingshah pynsaja ha kawei pat ka bynta ha ka daw jong ka jinglalut. Ka hok, jingtrei shitom bad ka jingpyrkhat kaba stad ki dei ki shabi sha ka thong jong ka jingjop ha ka jingïakhun bad ban ïoh ïa ka hok. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka jingthuh khana ka jong nga, sngewbha sa subscribe, like bad share sha kiwei pat kum ka dak ba phi kyrshan ïa nga. Khublei shibun.